Lai spa lai punriu. Tim nomor lai spa lai punriu. Syaduan trying killing God baru. Syaduan trying killing God baru. Kajingnya Kakateng pa barakon baramansem bakot. Amen. Kajing jong tura jing Jesus Christ bat kajing jong ublay lambat kajing selop jong mansem bakot kindar rengkat bat pi baro. Rengkat bat pi. Kohan men ko para sacisin mata kestap ngiwan sekmat kaduan kedupat banai ti yalade bat banai nguyu nak banta kajing baha kajing kerku kajing keba ulat hesei ha gajing im gajing bama na gasngi te kumta shwa bangin truai kana gamas bakut to ngin pai shu ngin kemid yala ka jong kaman sim gajingi ha to ngila im na am gajing kat kum kata gajing khat kaba ngila yo pediang na u bakum juru ngila im na am kat kum ka jingkular gajingi bangi kular u khmat kaduan dupat leng ba ki sakramen ladang ila yai lai na kine ke baro kikular ge jungi tongin pai su da kba ngiapan mablang da kai baong ngapla hable badan bor baro badapi ko hanmen ko para bangle bob sibun da ge sing perkat da ki den da ki kam pada ge jing lai klet da ge sing le pala sunga da ge sing le pala ko krau sunga Namar kata nagarpadi kamaya bakut kabaisa gate soti ia kianga berkirat kut badapi kohanmen ko para banduai nak banta sunga hal try blazing ublay badan bor boroni snayengi badlama bigi pop jingi uni lamingi sa gajing bam jukut amen Triken rad ko blay isnayagi I can not go play. His name Krishna, go Krishna, go down penim joni penim yari. I can not go play. I cannot go play. His name Krishna, go Krishna, go non penim joni penim yari. Tongin ya duai. Akan nak step ngidoi kerpang nak benta king jong I selis lingda bat bertha lengkoi nak benta ki kun ki jengki boblai un rikendang yaki kamtam un ai ki jengkoi jengkia un kurku ya katroi kata jengki baro khoi kumjurung idwai nak benta ka jengtmu babaha jong I krishan dame kamtam jeng seiso jong jengtroi stom ka jeng u kumjuru nak benta gajing koi gajing kia jong I krishan bor lang khar kongor bad la kmen mary khar kongor I IT yakine ha gajing sumasuk her blay try kan rat kumjuru ngidwai nak benta I Claudia Maulong barakes ngikha berkumjuru nak benta I Catherine Sapi Marwen iru rakes ngikha ha gana gasngi Tongi aingu ya blade dragon rat nak banta ke jing im ke ba ulai hai Claudia Maulang bad Catherine Safi ni IT ki ha blade dragon rat kumbal ai yaki ke jing im unang rui kendang yaki kamtame ba
undon rongkar bat ki bakin laban im gajing tibrew gajing tiblay bat kom juru gajing nang gajing stat jong kana kepertei unai ki gajing koi gajing kia hakal yang kemet bat kaman simro kum jur koblay badan bor baro bat bom jukut melong katlang jong gajing shai bat kabor jong i baro to ai hangi ya gajing kemen bat gajing klain Banang sakri ya me kum kinong but ukun jong me ujisu ube imbar basan syar ban me lembar mansim bakut uwe blay jinam la jinam amen. Kajing pulih na kasti Paulus apostol syaki Ephesus kalnong lai khot khat sau ter hadu art puai na kani kadaw ngadam krup akhmat pa hau ba ka jinglong pa baro habneng bat hakhndaw ka songnong rem ngaduai bo unthe sai halor jong pi ki jingai ai ki ba kat kispa jong ka burom jong u ton pen klanya pi ha kamen sem da ka jing trai jong men sem jong u to Chris unchong sa ha kit onut jong pi da ka jinget bat to ka jing et kan long ka tan rai bat kanong rim jong ka jing im jong pi ha ka ne kar kom pinla ban sem phang pura lambat kiru khoj baro ya ka pen kyang bat kalenter ya ka kenjang bat ka jing jileu jong ka jing et u Chris Pat pin mat ya kane ka jing e ka ba palat liam ya ka jing te baro knang ba pindup dap smain da ka jing long blay ba pura hau tau ba da ka bor ka ba trei hangi ula ban le palat ya ka bangi pan ne ngi mudur ha u kan long ka burom ha ka balang pat hau Chris Jesu pateng la pateng klem kotshu amen Kaktian utrai. Ni semua ya boleh. Sim ke sam lai pulai nomor news pak khatsa. News pak khatsa. Indrai antifon basah. Suka jai bril kaba utrai.
Ngalong ka jing sha jong ka protei jaru wa bo jangan yai dum unyo ya ka jing sha jong ka jing Hallelujah. Utrai dan ringkat bat pi. Kajing pule na gospel katkum Lukas. Kabarong amek utrai. Ngalawan ban wiang ding ya kepertei kat no ngakwa ba kan kelang. Ngadon ke baptisma ban yo pediang. Kat no ngasngeu dukha mensim ba ompat pendep yaka. Pitarai bangalawan lam ya ke jingsuk ha kepertei. Om dei ke jingsuk. Ngayatu happy Henry ka jing yapat. Namar manta kisangut haying hasem kin yapher jengmut laingut persha arngut persha laingut kikpa kin yashut bala kikun shenrang pat bala kikpa kikmi kin yashut bala kikun kentei bat kikun kentei bala kikmi kikyau kurem kin yashut bala kiprasa kurem bat kiprasa kurem bala kikiau kurem. Ka gospel utrai. Kecing roh yang Chris. Konmen ko para mantaka sngi yo sneu ka jingkran ba compare jong o Jisu. Men kita yo ki baladap kisngi ki baladap yo sneu Jisu u penrem ya ka jinglong arsap jong ki farsi nang capat hakisngi ar laisngi baladap u hikayeng i komno ban im ka jing im Kristen ka bopora ladang i kwa ban yo ya ka jing sup habneng mata kisngi paruong ba wan ra e kata ka jikar ka ding ka ba pen klumar ya ka pertei bat ya kaing ka sem ka jingi sneu ma habang yo sneu ka ta ding ka ba ku Jisu wan ra hapo ka pertei bat hapo kaing ka sem ka jingi namar ba kumboong mo kata ka ding ka wan ra jing ya klumar hapo ing ka sem ki pa bala ki kun senrang ki kmi bala kun kentei kiau kurem bat ki kun kurem la jong ki persa kurem la jong ke kana mentangi ngin saya pusan kendiat sepang ke kata ka ding lane ka jing shai ka ba u Jisu u ong ba wan ra ha ka pertei ha ki por manchua bat khamtam ha ka jutang barim ngi layo i kamud ayu kata ka ding ka ba Jisu kran ha ka ne ka sngi ka gospel ba mata ka sngi nga ko ban ayat pi ka to ka ne kamud ayu kata ka ding ka ba Jisu kran lang ba ka jing sham jingi ha ka tin ka jong blai hi ha ka jutang barim bat kum jiru ha ka jutang ka batmai kidon Henry dak lane Henry tele kita ki jumut ka ding ka ba Jisu kran ha gospel jingi banta ka sni ka banengkong ilab ha ka kitab jong Isaiah kalau nong Henry de khot Henry wa ong kumne Nabau try un satian bishar da ka ding bat ka wajlam ya ki kun benre baro ki badan belai ki ba utrai un sapenyap kamut utrai un sa bishar ngi ha ka sngi bakhadu anda ngila kut ka jing im jungi hane ka pertei utrai un sa bishar ngi kat kum ka jing im ka ba ngila im utrai un sawan da kading bat ka wajlam kading bantang lo ya ka to ka jing sniu lane ka jing imba sniu jingi lada ngi
im ka jing babha klempep ni yo ya kita gabay nong ka babha hanroi ladangi ngi im ka jing im ka basniu ha kana pertei klempep ngin sa sha penrem nomor trai unsa bishar hok kumus im unsa bishar hok yangi kading kepadang kong kamot kata kadai kasngi bishar yangi iwei pai wei anda ka jing im jungi kelakut na kana pertei nang dapat ka baar ngilap ha ka kitab Exodus kalau nong khatlai arpawei Exodus khatlai arpawei kane kadai kaya thu yangi iwei pai wei spang ka jing yada ka jung blei ka jing don rengkat jung blei bat ki kun Israel jungu ngitip ba haba ki kun Israel kilamino na ka ri Egypt banlei sakata ka lan ka jaka ke bal akular ke baka paradise ke bingyong ublei udon rengkat bat ki pai ge jungu to metangin pe hakano kur kom ublei uyada ya ki kun ge jungu hakano kur kom ublei uyalam lenti ya ki kun ge jungu hadu kanai kasngiru ngingej ublei udon rengkat bani uyada bat uyalam yangi hanroi hakane ka kitab Exodus kalau nang khalayat khoi ga ongkom ne utrai ulayai Hashwa jongki mensngi ha urishal a banyalam lenti yaki menmit pat ha urishal ding ban ai jing sha yaki bakin yo yat bat mit bat sngi pet utrai uyalam lenti yangi kading hangi romantang kata kading kebailam lenti yangi kedai ka bor jong mensim bakut kabor jong mensim bakut kabor ga jong blei kadan rengkat bagi kun Israel nadu basdang ya kepertei bat hadu bakut jong kepertei dei namat kadau bau try ulam lenti yang iro leng ba kata kabor jong kading jong u ka kitab Exodus kumjuru haka sithi jong ki stip a jong kisim henriu khanyo rungi lap ya kane nang dapat kabalai kadai ka kata gading ke jung blai ke bapan khut nek bapan thamai yangi ya kene ngilap ha ka kita kitab jong Zekaria kitab jong Zekaria ka baong ba utrai upen thamai ya kito ki jing thau jung u ki ba la du lane ki ba la rem uthang ye ki ha gading knang bamaki kinsa long thamai biang habangi thau habangi sna ya kaksiar karupa ya kano ketiar ni habantang ya ka hagading kumjuro kajing im kajungiro habangi la lepop habangi la pensniu la penjat penjular ya kajing im kajungi ya kemensim jungi ha kajing sniu ha kajing oria jong kana kepertei ha kajing duna breu jungi kelampe putrai unsaha bantang yangi ha kata kading omban pendo pendam yangi henrei ban penthama yangi kading jong mensim bakoi kading kabalang kelabu kabau jisu hilabu apa kabalang ngejungi lemba kisakramen baper kida kita kilat ba kading jong gajing penkhut ya kemensim ya kadenut bad gajing im bala jot lane bala yong gajungi kane kadai kata kaba prophet Isakia Ukraine haka kitab jing ulanong khatlai khandai nang dapat ngiyoi ba umensim ubau jisu krensai matagas ngiru udai umensim bakoi ngiyoi bau jisu bonsin ulakular haki apostol jungu bangan pa pi umensim ban ai bore pi umensim ban krashan pi umensim ban pensyai pi umensim ban yalam pi bonsin ukran haki apostol berkumjuru ong haba kiwe ki kiame pi ki wan raya pi hakmat ka sorkar lane kinong bishar wating kumno pin kren kumno pin ong yaki kumno pin paiktin yaki henrei ngangan pa pi umensim bakoi un ai pi ki tin kumno ban kren un pensyai pi kumno ban kren balada pi pimla ban yesha ngan ai pi umensim bakoi kna umensim bakoi un pensluri pi kumjuru haba ujisu upha ya umensim bakoi jungu ha ki apostol ge jungu bat kamaria umensim bakoi nyi wan ha kadur jong kading bat jong kaparo dei namata kada bangi hadu mentang ngej bahabangi iya kading
cái dur chung cái ding là này cái ding ngay bạc đây cả mình sim jong u Jesus Christ mình sim bạc khôi đằng sen mình ta hay cái này kisngi bang adon hang ne don kawai kalong kami kebala temen kawan ka YouTube bahaga format kami naying banlay sabar anda kalau kami naying haga jengdum jung kamet ko ang ba kayu i kawai ka ding ka bawan na jrong kanai ka kentei riu kentei ka ong yenga o ka dei ka dak ka basniu o ka dei ka dak ka shin ka ba ong kumno basang ka bam dei yengi ka dei ka jing tim ka jung blai ka ong kawan ong hanga hanrei ngong yeka pitip ka ding ka dei kam der ka ding jung kusut kam der hanrei ka dei ka ding jung men sim bakut bamot ong umen sim bakut wan don rangkat bat pi ada pidon hapo yingru umen sim bakut udon rangkat bat pi ada pile ya ka jing dum jung aperteru umen sim bakut udon rangkat bat pi ada pile ki kam baharu umen sim bakut udon rangkat bat pi ada pile kam basniru umen sim bakut udon rangkat bat pi ha baro ki khalibmat jong ga jing im ga jingi umen sim bakut udon rangkat bat ngi Henry kasyong hanga pi ko men ko para hatongi yo inem ya kata kabor jong men sim bakut hatongi pediang nem ya kata kabor jong men sim bakut ha ga jing im ga jingi bonsin haba ka jing pensoi kawan kata ka jing pensoi jong kusut ga klai ni pendu no ya kabor jong men sim bakut dei nama ta ga dau ba menta ga sngi uji su pen kan mau yang ai pi ba o men sim bakut lawan ban sen sharingi ban ai boringi ban yalam lenti yengi bat un perken mau yengi ba la bi haban im ga jing babahan amar ngangan be syari pi kat kum ga jing im ka ba pel im ha kane ga pertei ko han men ko para kum juro ka jing shai ka ba jisu la kran ngai pi kede kata ka men sim ba khoj hi kum ju ka men sim jong ga jing shai bat ngi hab ko han men ko para ngi haban pan thamai yala de ya kane ka bor jong men sim ba khoj lang ba ka jing ik ka ba ngi la yo pediang hau jisu now jisu u jisu lai ngi ga jing ik u jisu lai ngi ga jing isnai u jisu ula pan i ngi baro ka e bangi dei ladang ngi kwa ban pan thamai yala ka jong ga jing im ladang ngi kwa ban ya ha ganti jong ga jing bha lane jong ga jing khoj ko han men ko para ha kana ga step ha bangi terwa ya ukpu bat kawan ha kana ga step to ngin terwa lang ru yala ka men sim yala ka denot yala ka jing mut ka jing perkat ba de kamet baro khoj knang ba mangi ngin la baro bor ban pan thamai ya ka bor jong men sim ba khoj ka ba jisu ul ai ngi ha ka sngi baptisma bat kum churu ngi ha ban pan thamai yala de yaw no men sim ba khoj uba jisu ul ai ngi lang ba ka jing sim bantai jingi ya ki sakramen ka ba lang kalabo kumbang ong menin habang ile pop ngi khang no ya kata ko bor jong ga jing e ga jong blai ngi khang no ya ga bor jong men sim ba khoj han re ladang ngi le chaka ket pla ladang ngi pediang ngi sakramen klampep kata ko jing khang ga bala blok ka bala khang no ya kata ko bor jong men sim ba khoj kala pli bat kata ko bor men sim ba khoj kan saklain hangi iwe pai we te ga na step ngi it yala de knang ba ngi la barabor ban yai don bat pathamai yo man sim ba khoj ubala don rangkat bat ngi ani ro yo Jesus Christ nam lai jinam amen to ngin yang ngin plai la ga jong ga jing ngai nga ngai thau blai leu kwa baton bor baro unong thau ka beneng deu pada Jesus Christ pun memarwai jengu utrai jengi ya blak pun nam sim bokoi ya blak khan ka Maria tesati ya blak shala benya ko Pontius Pilatus rasana khnai u laya platebu lahiar shaki bayap magasngi ay labipan na kibayap lakiw siya beneng lasyam si kamalay dan bor baro nandang patpat besyar kibayip at kibayap ngangit ham siya bakoy agbalang katlip bakoy hagajing sulok kirukoy hagajing mabikipok hagajing ipat kato padhajing ibang sukut amen. Bar laispa prapue
Kani kajin terwa, Bejangi kutrai, Kan kebangi dan kenal di sahabatai, Jika jauh mitra, Jika jongi, Jika jauh mitra, Tuduai ko para baga jingknya jenga bajungpi kalang pedang pun nak madu blai pa badan bor baro. Tuduai dengan jingknya nekti jungpi nak kota jingero buram kerja jemu. Ya sejingkai ini pada kalang pokok jemu baro kowe. Kok pa to pedang ya ke jing trua jong kane ke ing kasem jong me. Da ke jing sngangu na ke banta ke jing bahar jong me. Bat pelong ya ke jing doai jong iha kane ke Chris. Kebapan sengam bahaya me. Ngipan ikan elang bau Chris utrai jengi. Amen. Utrai dan ringkat bat pi. Ringkat bat pi ru. Do kentiu ya lang kidanut. Kentiu ya ki sa utrai. Do ngenang utrai kan rada belai jengi. Ka sang hok bat kadai. Da shisha kalong ke basang hok bat kabadai kadai ti jengi bat ke jing panem yangi. Haman lakapor bat ke jeka. Banaingu ya me ko kenrat ko pa bakut ko belai badan bor bat bom jekut namar ha gajing ej mela thau ya benreu bat haba mela penrem yu kat kum kahok mela suspa yu da gajing isnai lang ba tra jing yu Jesus Christ lang ba jing u ki angel ki ro ya kaburom jong me ki hima ki damane bat ki bor ki knyu akmat jong me ka beneng bat ki pat beneng bat ki seraphim ki yamane rangkat da ga jingkmen ai ba ki so jungi ro ngi duai kin ya so da ga jing surit kat ba ngi pen bana bakui utrai musim dan baru pleki pai tempat berteki arwala Da shisha melong bukoi kotrai katame jong ka jengkoi baro. Namar katang ngi karpa de me to pan khoi pan kentang ya kine ke jing trwa jongi. Dag bapai man sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin dep klalong yangi. Kamet bat kasnam jong tra jongi
u Jesu Christ. Hakapor bladino yu bad dala kamon sngap ha ula pediang yu gajing sha chitom ula shim yu pu bad dak bangu yame ula kedia yu bad ula ay hala gisendran u om. To shim batabam na kane pi baro namar kane kalong kamet junga ya keba naiti na kebenta chongpi. Ha kaju kurkam enda lalaya bam ula shim yakukuri badak bangu biang yame ula ay hala gisendran u om. To shim batodi na kane pi baro namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya keban penmi na kebenta jungpi bat jong ki babun ya keban map igipok to le ya kane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing nge Kata sin bangi bangdu deupu Bangi dia kali kaburi Iben naga jiang jong di kotra Dadadu Namar kata ngi bapen menta ya kajing ya bagajing mi pa jungu ngi trua hame kotra yukpu jong kajing im bad ya kukuri jong kajing pen im ngi daingu aidam namar menanyew yangi ki babit banyang hakma jung me bad ban sakri yame. Dak bas ngorit ngi kerpa yame bangi kebayo benta hakamet bad kasna mukris ngin long kiba lapan ya teli ka wei daw man sim bakut to kan mau ko try ya ka balang jengme ka bala priang ha setelah ke pertei bato penjanai ya ka ha ka jeng it ringkat ber Francis ukpa bakut jengi Victor as bishop jengi ke bishop baro fada anslam bad baro killing do to kan mau lemru ya ki henman ki para senrang bad kentei ki ba layothia da ka bakermen ha ka jeng me pat bad ya baro ki balakhlad no ha ga jing isne jung me to pdyang ye ki sa ga jing sai ka khma jung me to isne yang i baro ngi kerpa de me knang ba rengkat bad kamria thai soti bakut ka kmi jung blai uje se bakut ukurem jungka ki apostol bakut bad baro ki rakut ki ba la pensngo bha ya me pateng la pateng ngi dab long ki babit banyo bantalem ha ka jing im bom jukut bad bangin ya ro bad pendon burom yame da konjume u Jesu Christ. Da u lembat u bad ha u kan long hame bleu pa badan bor ha ka jingya long ka wei jong man sim bukoi baro kam burom bad ke jingya ro junam la junam. Amen. Kumlah hukum ngi daw nong pen im bat kumlah hikai ngi dag ktin blai ngi nod ban ong ko Pa jungi wa beneng Koi kerteng sume kan wan ka hima sume kan long ka mon sume ha ka jindo kumlah ha peneng kai ngi menta jimbang jungi ka ba ka ski bat to ma ngi kerkan jungi kumbani ma ka kles nu ngi bat ya ngi sa ka jing soy Android pelaj ni na pasneu. To pelaj ingi ngi kerpat kotrai na gajing sneu baro. Ha gajing sebon jeng me. To a jing sub jing sain ha gis ngi jingi. Knang ba da gajing rap gajing isne jeng me. Ngin laj baro bor na kapop. Bat ngin yo jing ya da na gajing jenjar baro. Kat ba ngi dengap kmi lenti ya gajing kermen bakoj. Bat gajing wan pat jong nong pen im jingi
O Jesus Christ. Nama kecumi kalong kaiba, kecumi kabor kaburam, junam lai junam. Ko try Jesus Christ me ukal ong haki apostol jong me. Ka jingsuk ngai phi ka jingsuk junga nga phi wat pe jigi pop jungi hanroi ka jingai jong ka balang jong me bat ha ka jingsbon jong me. To ai ha ka ka jingsuk bat ka jingatali ka we kat kum ka mon jong me ma me ubi bat basan shar junam la junam. Amen. Ka jingsuk ku try ka dan barobo rengkat bat phi Rengka bapiru. dong ini terwa ya kada ka jingsuk ki we hai we bat ka jingsuk bat phi. Rukun lang roh, pribadi nabi pom tak percaya, terus yang sendiri. Rukun lang roh, pribadi nabi pom tak percaya, terus yang sendiri. Hak me ukulang bro jong blay, hak me bukit no ikipop jong ke pertei. Suk kito ya ki balakot, syaga jing khawai jong ukulang bro. Bukan ran ngamrong bersama toy menurut bukan yeng jonga Malaysia karena kerja jom nasib jonga sekia hi. Kami berkasih Kristus kan ribet damai ni syaga jing mau menjekut. Amin.
na chispa kandai puan. Agami kawai bakra bandup sa pensim sengau belah Jisu la dolas Tuhan bersendi yang berbang di Pasidom atau lekam pelan Putra Yesus Tuhan bersendi yang kain kasar kecil yang naik pada di para
ai ka bor kunju pada ni wai pai wai to melong yang ni ki kon binong ki kon bisot ki jung me ko trai pagila man im bor ka jung kat kon ka jung khot ka jung me man im ka jung kristan ko bangura pagila bar bor pa mai ya ka bor jung man sim bakut ha ni wai pai wai Isaguya-me, oh Jesus. Dong ini aduai Kukpa ngi lale niam ya kane ka Eucharist ringkat badukun jong me. Ai ba ka jing duai jong u kan pen klain ya ka jing nge jong i bad kan pen nes kem ya ka jing sien ya jong i hame. Uba im bad basenchar bad me jinom la jinom. Amen. Utrai dan ringkat bad pi. Ringkat bad piru. Belai badan bor boron kerkuy pi. Ukpa badukun badaman sem bakoy. Amen. Tolai suk ya ro yo trai da ka jing em babha jong pi. Nyiso ya belai. Laispa kat kendai. Ngalai ya pi kajinge pamjuku ngalaya lespun ya pi doyai sa jinge joga ublay ulai daya kaperte adubu aiti norukun mawe maro mange jauh dokinom ya Endrekin yo jingim gabov juku Ngalai jabi Kajingi om juku Ngalayai les pun yapi Doyai saka jinggi joga Kaburam hokpa pedukun hamen sim bukui Paralam wa menikong juman tawat para boy jenam amin En yoroi trai Yesus Kristus Shalom, Lord, shalom, amen.